กันลงชิชากับจิงดูนองกับบักคราวนักบันตากิไปบะกับจลาบัดคำตำอีกไปบะกับรีลมคาสิจันเตียกิบหาบอปอกับชิลองซีดจงกับโลกสภาelection hadienบัก election commission กับรีอินเดียกระเดินกับจิงทูบันเพียหน่อยกิคอนซันซีบัดเป็นลงหน่อตังกเวคอนซันซีหาปอกับจลาเมกเลียยากันนี้หลับเป็นสงรูบะ VGK Kynta อุบัติอุสตาร์อันหาใบเกรนบัดกิลาไทยขบวนหลับเป็นปาวบอกปลาบันเป็นติงนาบาหลอดกันนี้ฮันไรกัดกุมกับจิงโซทูชิเมตกับจงอูเลซีกับซัดดอนหน่อตังกเวกับโลกสภาซีดหาปอกับจลาเมกเลียlet's see 2024 kala bandai ka last election last Lok Sabha election namanta ka Shillong seat namar katkum ka delimitation ka ba ka kadang pengkre ka election commission of India ngandala apan confirm hadu kata-kata handai katkum ka jingtip ka janga shimati let's see kandan no tang ka wei ka Lok Sabha seat na po Meghalaya tekan lapoi kata ka stage te kalalong ke ka jing sosi pat ka jing donong ka bakra namar pa inumio asyo ki let's say ki candidate na po Shillong seat kandon no tang ko ka seat na po Meghalaya ti let's say mano ki bala ban job ka election MP Lok Sabha hakani ka apo apusa let's say kala dei ka kamram jong tau member of parliament bau le sitom ban penne yakani ka Shillong seat namar ba kalkom im dat kalkom ka riti ka restore ne ka custom nia pher na ka jai brio garo khasi jantia nia sutho ndai ban ya khle lang pa na ka Lok Sabha ayu tangwei member of parliament po Meghalaya te kalong le ke ka ba dangerous president Hakawai pat kaliang halo ka jing safriang halo ki social media ki blatruai ka kerteng wa VGK Kynta banya kunno ya ka MP election na Shillong seat uloang ba kamde ka kam ka basuk banya kun ni election namar ba umdei satya politician kali ka jikshisha ba haki social media comments ki babon hi ki tendro yanga ba dei banjale ya ka MP nangni na po Shillong seat te hendrei kam dei ka kam ka basuk namar kubangan sepentau hakani kapo ngamdei politician I'm not a politician te bangan le politicking kamna ban kapisa kadingka ban chu bread ban chu ban pisa kamna nga kei ka bangan da sutana ya kalong ba ban job ya election to win an election you need to bribe the people kata kadigi ke ka bangang da suya ha te kani ka kam politics si kani ka kam mansoba te ki paiba jung shisha kimdi ban long ki ba khwan mun ta da ki kwa no ban long MP ne ban long MLA kimdi ban don kata ka jing dawa bisa dawa tika hoi kadi ka jing shisha ba ki paiba lani ki parlok ki parjor jana ka por ki tindro yana ba sobha ba finyeng no ka election MP Ndre hakini kapor hi ngamla ban ai kata ka statement yes I'm going to contest yakani ka Lok Sabha election it is not so easy at this stage I cannot make a comment te kade ka jingshisha ba there is no political parties who have approached me to be their candidate for the Lok Sabha election kita kade ka jingshisha te hakini kapor hi ban ai ka commitment yes I'm going to contest the Lok Sabha election from Shillong seat perhaps will be not correct. Lakadan ganono ka jing talwa nga ha panda pusan 1000 sen 1000 sha. Namar nga ngadon ka profession ka bade ka legal profession. Ka ba mentang ngadon ka lifestyle system. Te nga im jakpo na ka complidar. Te nadang la thu hi ban ong ban yen no ai ka election. Te nga ha panda perkhan 1000 sen. Kamlang ka basuk ban yes I'm going to contest. Namar ngahapan suthuri ka mindset jeng ki breu lada ki mon shisha yang ane te daladi hi ngalong yes I want to be a candidate for the Lok Sabha election let's say ngalong wrong ngamdadal ya kata ka ambition to ban penkiu ya ka jingyo ka jingkot ya ladi namar na ka jinglong plida hi ngalabya na ki khun ki ti jonga kra he ki makim ki plida te shimat hi ngamdon kata ka ambition ban kamai spa already
Andre lesi la kadang kata ke call ka ba dating ya sisa man si hi man accept kata ke call de Andre ban kubur hi dala de hi ban yang ya ta election ka long something ka ngamla ban accept ngam kubur ko ta ban long ma yes kalau positif ban yang election